Agak pi kita kam jangan wipi kan sesok. Kanu ka jing ki ru dang mengkong idan be jing e bat ni kumangi I mentang I baka sokar kalong ka menti de I bakalong ka bae ndeng ila dat mat ngila dat ya jenti ya kani ka jing menti jong kani ka sokar kani ka jaka ka bang yeng menta kani ka ju hi ka jaka mencim senam ngila ki kino hi kai adhok bat kani ka ju hi ka jaka ngila ya thia mi ru boro shimin lai thia mi kumban dusni bat hadian jong kata ngila yo ya ka jing jong de kani ka jing ki ba mentaru pi bang yang ha ju hi ka jaka de ngi kermen ba ka jing jong kan wan tamba ngitip ba ka jing jong kan omwan da kalenti ke basuk kinwan ling ba ki jing jinjar de ngi lalong ki bala pen fe na menta kita ki jing jinjar pan ngilong ki bala pen fe ba nginyai ne hadu bangin da yo ya kata ka jing jong Tapi bok bak jadi kontribusi kan tanya cekman. kublai Flash buat.